khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Iran ka la kam ba ka la thombor ïa ki artylli ki jaka rieh jong ki shipai Amerika ha Dubai, katba ka jingïakynad ha Middle East ka dang ïai bteng. Ki shipai Islamic Revolution Guards Corps jong ka Iran ki la pynher da ki namding bad ki drone sha ki jaka rieh kiba don palat 500 ngut ki shipai US. U nongai ktien u la kam ba ki kali kit nongpang ha Dubai ki la bun kam da ki kynta ban pynkynriah ïa ki nong Amerika kiba la ïap bad kiba la mynsaw. U nongai ktien u la bynrap, u Trump bad ki heh shipai jong ka US ki dei ban sngewthuh bha ba katei ka thaiñ kan kylla long kum ka jaka tep ïa ki shipai Amerika. Bad kin ym don lad shuh hynrei ban aiti noh ha ki riew shlur jong ka niam Islam. Ha kajuh ka por u President ka Iran u Masoud Pezeshkian u la maham ïa ki ri Gulf ba kim dei ban kyrshan ïa ka jingïateh lok jong ka US bad ka Israel. U la maham ïa ki ri ba kim dei ban ailad ïa ka US bad ka Israel ban pyndonkam ïa ki jaka jong ki ban thombor ïa ka Iran lada ki kwah ban pynthikna ïa ka roi ka par bad ka jingshngaiñ ha ka jaitbynriew ka jong ki. Ngi la ong bunsien ba ka Iran kam ju pynlong ïa ki jinghiar thma ba lypa. Hynrei ngin sa siew kylliang da kaba tyngeh lada ki jingtei lane ki jaka kamai jong ngi ki shah thombor, la ong u President ka Iran u Pezeshkian ha ka post ha rynsan X. Sha ki ri jong ka thaiñ, lada phi kwah ïa ka roi ka par bad ka jingshngaiñ, wat ai ba ki nongshun jong ngi kin pynïaid ïa ka thma na ki jaka jong phi, u la bynrap. Ka jingïakynad hapdeng ka US bad ka Iran ka la pynthut jur ïa ka leit ka wan jong ki liengsuiñ ha kylleng ka thaiñ. Namar ba ki kad liengsuiñ kiba heh kynthup ïa kito kiba don ha Kuwait bad Bahrain ki la sangeh shipor ïa ka jingtreikam ka jong ki namar ka jingeh ha ka liang ka jingshngaiñ. Ki kompani liengsuiñ ki la pynsangeh noh da ki hajar tylli ki liengsuiñ. Katba ka jingkhang ïa ki jaka liengsuiñ kaba la saphriang bha ka dang ïai bteng ban ktah ïa ka jingïadei ha ka thaiñ bad ha ka pyrthei. Ka jingpynthut ka la ktah ym tang ïa ka leit ka wan hynrei ïa ki mar kit mar ruh, kaba la pynlong ïa ki jingpynslem ha ka khaïi pateng, ki jingpynpoi mar bad ka jingkit ïa ki mar ba kongsan ha kylleng ki ri.